sem jong phi, nga tip. Nga tip ba bun ki ïing kiba jynjar. Ka jingpang dei tang ka jingpang, ka jingkordit, ka jingduh, ka kamai kajih. Haduh ba kim don shuh ki kyntien ban duwai sha U Blei. Sa ong U Blei kumno? Ong, na ki briew jong nga, bud ïa ngi baroh khoit, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki. Kumta, ong U Blei, ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop ki jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Ki lah ban wan ki eriong ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka kham jngai ba don ha ka lieng ryngkat bad U Jisu. Ban ïa ba ka don ha ka lieng ha ka jingjai jai jong kane ka pyrthei. Nga kham lah ban don ha ka eriong bad U Jisu ha ka lieng. Ban ïa ba nga ïaid shaneng sharum, pahuh pahaiñ khlem U Jisu.